Halor ke jing yolat ki pat garu ban longkum ki kli nong sinchar ha ki jaka ki bahap hapo ke jingpet jong ka hima melim ka kun hinyo trap National Awakening Movement minta kesngi ka arpun riu tarik unai wieng arja arpusaw kala let ban IT da ka dorkas she UEM elaka uba pinshngan NCE Working President ka khnam uba Thomas Pasa ulong kate ke jingkeno kadai bakaseng kalalap hapo karaj Mirwet Riboy District bakin thop kushnong mai khali piling kata yong kuli mat shibun kishnong lalap ba kirang ba ashnong ha kate kathan kidei ni kiwei pat ki jaj benriu kata kidei ki bomdei ki khasi ulo ong ba kani ke jingle jong kitei ki briu kadai bet ke jingpin khen pet yaga appointment and succession of CM deputy CM electors and rangba ashnong of Million CM Ship Act 2007 Wani kendo ya EM in charge ilakai ba PNCN badai ro jo apori CM jo KGDC kajing wani kendo ko jongi kadai halor kajing trikam jong kini ki jai penri garo kum kirang ba shnong hapo uput usam jong hima malim hapo uput usam jong ka KGDC nagleng jongi ngilai ko jing tho rengkat ki saki sataru ketika kisnong ki bahap apo rat marwet hang te por riboy ki babun bagi kisnong ri piong non mai kuli ke pilang kata ka yong kuli ke moyong kambal bari kata pada ki jermang ke jol sim ki rangsong kona ki cibara ki nong spung ki nong spung si ni borok ki rang ba snong ki dei di kejat bunre garu tik kani kalong bai pet la penken yaka appointment and succession of CM, Deputy CM, Elector of Rangba Shnong of Millions M. Act Arjan Nyo. Katkum kani kaan Arjan Nyo ha la hak section ka baar subsection O la tho syai kedar tang ukasi ula benong Rangba Shnong. Kani di kaan om don cu wala wan perkelai kani. Te kajing bat Rangba Shnong kajing soi Rangba Shnong jo kini gibreu. Kila don deki seal, kila don deki letterhead bagi peronkam bagi kami dia yaki kum kirang basnong ban ngila da pentipru si bab PNCM bal lemba ka jing kamrang basnong jokine ka don ru ka jingya di jaka seki bamde ki kasi ka belong ka jipun kain padai ka Land Transfer Act 1971 yakini buruk ki arbenta ki belong ki mat ki bakongsan khamtam namar baki de ki shinong haki kaput ki jongi nilai jingmut ibab ben sem in le mardor kene ban sim da legal action yakini ki briu ki bakam yel de kum kita kirang basnong katkum ka jing ai bor jongka an jogi mamelim jongu arjar new de nakalyang jongi hadin ka jingkan ibab ben sem mi sothu baki kidon ki snong sethe bom don su kita kinong sunong kasi ka an ka klem tho baladam don nong song kasi ulong no uwei pada ka klem tho na ka an kong bai urang ba shrong udei bandei be ukasi tena kaleng jongi ai jumut balada don su tau nong song kasi ha kini ki snong dei ban appoint no menteri nakahima bo non function kung tau orang ba snong kabar pada ngilajing mudru banlum census ya kajing jadi tir jaka hakini ki snong hakini ki san senang di beladam bangin lam manu bade shanu la de kena bungi yo ban bat di kini ki bre ki ban kan bade ya Land Transfer Act ka respas ni kuwai ka balai pada ki lajing mud ma nakaliang ka himamelim kadiban pha da ka jing tho sha u deputy commissioner jo kari bhai ban pentip sha deputy commissioner ba kirang ba snong ki ba ka himamelim kala itho katkum ka act arjan yo ki dei nakani ka snong udei une
Nakan ni kasinong udah ini. Bat kino ki brio. Ki basoy ki kot kisla. Ki badai bat ki kot kendo. Kam tam ya. Udisi riwai dai ban entertain ya kum kini ki jat brio namar kadan ka jing yalam bakala pada. Dan nakal yang jong in betha ya ka hima melim. Bakin ai ya ka kerteng jong ki sinong ki bahap apa ka thai marwet. Kerteng jong ki rang ba sinong. Ki ba ka hima ka itu. Katkum ka an arjar niyo. Ka kerteng jong ki sinong ki lese ki bamdon chu ki khasi ki basa. But manu bas nisar pare ki. Tikini ki record kendian nakal yang jong ba pen sep kin insim mardor no dak hima melim. But in Simri atau ka record jong ka jingya de ya thiet khandau. Hakini ki lasans nam ki bladam manchu wat jing tip ya kata ka jing ong jong iba kadon ka jing de ya thiet jaka da ka pen khan ya ka lan ton sadaka dai swan yo poi. Tengi kimil inti bukan kloy ka ne kam bat ngin sedang ya budin pada baka office jong em in charge ilaka ya ni ka kam. Otomas besok nom talasam. Salong kum ni ngimla ban len baka KCDC de ka kli. Kadi halor tam ini ongi kam sinong kam hima ter ini kajing long kajing man kaba kum ni hak ni kapor kaba pensosi ibon balang ngimla badlen kadon ka failure of administration as per law nakal yang ka KCDC kadon kajing bam simkia jinda bala simkia uno breu ba kamili urang masin wadi benda ronar de IPC saswar pho 420 batok bersyukur. Upron kam saya kasih ru. Letterhead tu cuma without proper legal authority. Teh, ya kum kini lada ka district council ka sim kiang ka pengat ikini ada ki ka legal step ki syakem ki we kin sabai ya ka bai. Ka jinge kalong nambar ya uwe UR fi klem sim kia ulai usan re uspauru ong ya ngi ulek la kunjo. Teh hangno ka moral responsibility dei jong ka district council. Ya kata ngimla siuman atati ban ong nak kemwai. Te kata kadau nak himaru dan kajing simsting. Nak right tu kada kajing simsting. Bagi bon ki khobor ami siapa ngarat marwat. Karena bon kajing ru rat marwat. Namar baka dia apa haput. Te ladau unang susunong di khasi kam atau ka karena ko siap kamdi jung khasi pada kamdi jung ka district council kamdi jung hima. Takkan ni kadai ka benda jung ka district council bukan perkat. Kumno ban yada ya kandau siam yang kada council kalau try halor ka kandau siam PDI kini khobor hang no long try hang no long try ti kijing keren baka district council kalau try halor ka kandau siam kadai ban ya rengkar bak kam kai ladamon kan ong fi ladamon si inciru jaka kam num le chano oro ladamon district council ladamon district council dan banut ban kamrang masyarakat. Tang sisni walang masyarakat kini ting ano ini. Ladamon. Kini tangka political will kata kabadan kam. Ban ikmen ba iba PNC mi ay kata kajing ya terilang. Ban ikmilinti. Ba insim kaya kani mardoa. Suaba mo ki kajing kana wan ban pada yani hakini kisrong kapur ki banak.